Ka Dorbar Shnong Mawbah ha ryngkat ka Khasi Students Union Mawprem Circle ha ka janmiet jong ka sngi Saitjaiñ ka la ïoh kem kumba 50 ngut ki bar jylla kiba thmu ban wan buhai shnong bad rieh tngen hapoh ka shnong Mawbah. Kine ki bar jylla ki dei ki khar Muslim kiba wan na ka jylla Uttar Pradesh, West Bengal bad Assam, kiba pynlong ïa ka masjid kaba don ha ka shnong Mawbah bad kiba wan sah khlem ka jingtip jong ka dorbar shnong lane ki bor jong ka district. Na ka liang jong ka dorbar shnong ryngkat ka KSU ka la leit ban jurip hapoh jong katei ka masjid, ha kaba ki la lap ba ki don da ki phew ngut ha katei ka jaka, ha kaba la pynlong ïa ka jingpeit bniah bad jingbishar ïa ki kot ki sla, la lap ba kine ki briew kim dei satia na kane ka jylla. Bad haba pyrshang ban kylli tohkit ïa ka jingthmu ba ki wan hapoh ka shnong ka thaw, ki la pynpaw ba ki wan ban shim ïa u synñiang jong ka jingngeit jong ki. Na ka liang u Bah Aristone Thabah, Rangbah Shnong jong ka Mawbah, u la ïathuh ba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba wan ban buhai shnong ha katei ka jaka mane blei, ha ryngkat ki samla ki la leit ban khynra ïa katei ka jaka bad lap ba ki don da ki phew ngut ki bar jylla. U la ïathuh ruh ba ka dorbar shnong ka la dep ban mana ïa katei ka jaka ba ki dei ban pyntip sha ka shnong ka thaw lada don mano mano kiba wan sha katei ka jaka. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba na ka liang jong ka dorbar shnong ka la pyntip sha ki bor pulit jong ka Jhalupara outpost, bad haba ki pulit ki la pyndep ïa ka jingdonkam, ki la beh noh ïa ki shisyndon na katei ka jaka ba ki dei ban leit phai sha ka jaka kaba ma ki ki wan. हम खत लांगे तो अफसोस था, हम लोग नहीं बोला, मुख्तार को भी बोला उधर में। उसको बोला, ये उसका भाई, टोकिल का भाई। तौसीफ को। तौसीफ को, तौसीफ को भी बोला। रूल सब हम लोग बताया है। 10 आदमी, 10 आदमी रखना है खाली। और वो भी हमको मालूम है, आता है। वो भी पहला कागज हम लोग का हाथ में पहुंचाएगा, तो थाना में देके, थाना में देगा, वेरीफाई करके फिर हम लोग फिर यहाँ में अच्छा, सुनो, अभी ये हो गया। अभी हम लोग इन लोगों को कहीं दूसरा जगह शिफ्ट करने का बात करेगा। आप लोग इसको यहीं पे नहीं, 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 नहीं। इन लोग को यहीं पे अभी जानना पड़ेगा, नहीं होगा। प्रोटोकॉल नहीं, इन लोग को हटा देना है। नहीं, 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 बताइएगा हम लोग को क्या अभी क्या एश्योरेंस है, कल फिर आ जाएगा, हम लोग क्या बार बार आते रहेगा? जब आप बोल दिया 10 आदमी से ज्यादा नहीं तो नहीं आएगा। आप लोग को पहले हम लोग कैंसिल करेगा, अभी अलाउ नहीं करेगा बाहर का। ठीक है, हम लोग इन लोग को कहीं शिफ्ट कर देगा, बोलेगा कल से। बोलिए सब। नहीं, नहीं, अभी जाना पड़ेगा, वापस हम लोग सुबह बुलाएगा। कपड़ा उपड़ा कर सब, सब भेजेगा। ठीक, ठीक, हम लोग बात कर लेता है, लोग अभी बात मत कीजिए, बोलिए। बोलिए, भेज दीजिए। आप लोग सब अपना गांव जाएगा अभी, हाँ? इधर रहेगा, आप लोग अपना रेस्ट में रहिए। Kum Rangbah Shnong jong ka Mawbah, ha kane ka por, ha kane ka janmiet, ai khublei ïa ki dkhot ka KSU Mawprem Circle bad ki member kiba don hapoh ka unit ha kane ka por. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka jingsynran lang ka jong ki mynta janmiet hapdeng ka jingkhynra kaba ngi la khynra na ka liang ka dorbar shnong ryngkat ki seng samla shnong bad kumjuh ki dkhot ka KSU na kane ka unit kiba don hangne hapoh Mawbah. Hadien ka jingïoh khubor jong ngi, la don kine ki briew kiba la wan rung bad buhai shnong bad kumjuh ruh kiba la pynlong ka jaka rieh tngen ha katei ka jaka mane blei ka jong ki, kaba dei ka masjid kaba ngi ju tip kum ka Bilal Masjid. Te hadien ka jingïoh khubor ka jong ngi, ngi la leit sha kane ka jaka bad ngi la lap la ka jong ki khmat bad ngi la khynra ïa ka jaka baroh, ka jaka sah ka jong ki, bad ngi la lap ba da ki phew ngut kine ki bar jylla kiba la wan rung ha katei ka jaka. Ïa kaba ngi na ka liang ka dorbar shnong ngi la mana ïa kine ki briew ha kaba dei ban wan sah wan dem ne thiah ban dem ha katei ka jaka. Kumba ngi tip ba ka jaka mane blei ka dei beit ka tang ka jaka mane blei, ngim lah ban pynlong ka jaka sah ïa ka. Bad ngi na ka liang ka shnong ruh ngi la ju maham na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad kane. Te ki por kiba la dep ruh ngi la ju ïadon ka jingïakren bad kine kiba pynïaid ïa ka masjid. Ba la don mano mano ba kin pyntip shapoh ka dorbar shnong lada don mano mano. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki briew ki la pynkheiñ ïa ka adong shnong ïa kaba ka shnong ka la buh ka jingmaham. Bad mynnin janmiet hadien ngi la lap, ngi la sei lut kine ki briew, ngi la rah shapoh thanat, ba la aiti shuwa ki bor ka aiñ. Ïa kaba ki la poi, la jan poi da ki 70 80 ngut ïa kaba ngi ïoh kem mynta janmiet. Te hadien na ka liang ka pulit ki la leh ïa kaba donkam bad haduh ban da dep ka jingpyndep ka formality sa briew na ka liang ki pulit ki la leh ïa kaba donkam. Bad hadien kane ïa kine ki briew ngi la beh noh hangne bad shisyndon khlem shah shuh ban shong wat tang da ki kynta ruh. Ba ngi la beh syndon haduh mynne mynstep kumba 3 baje ei ngi la lah ban beh krad. Te na ka liang ka shnong ngim buh ka jingmaham ha ba dei ïa kane ka kam. Na ka liang ka jong nga kum ki nongpynïaid shnong nga tharai ngi la donkam ïa ka aiñ kaba ngi donkam ban pynkheiñ ka jingdawa kaba la dawa da ki seng bhalang na ka por sha ka por ha ba dei bad ka ILP bad kumjuh ka MRSA mo kaba ngi la tip. Ka jingïakren ka dang ïaid hynrei kine ki briew ba dei ka dang rung ki jingrung jong ki mynder kaba dang rung ka jingjyllei kaba man ka sngi ïa kaba kane ka buh jingeh. Te ngi kum ki nongpynïaid shnong ruh la i jong i buit ba i bor ngi la ïa mih ngi leh katba lah ban teh lakam. Hynrei ngi donkam ka jingïatreilang na ka sorkar. Bad ka jingkyntu na ka liang ka jong nga ïa ka sorkar ruh ha ba dei kum kine ki briew ki wan na shabar long ha ba dei bad kine ki check gate ba kin check bha. Namar kumba nga kylli mynne kine ki briew ki don ba ki ong ba ki shu ai da ka pisa ki ïoh rung shane shapoh ka jylla jong ngi. Te kane ka long kaei kaba ktah kein. Te kan ktah ïa ngi ruh. Te kumjuh ruh kine ki briew haba nga kylli ïa ka jingwan jong ki, kaei ka jingthmu ka jingwan ka jong ki sha kane ka jaka ka jong ngi. Ki ong ba ngi wan ban collect kata ka pisa kaba dei na ka jingleh niam ka jong ki. Bad ïa kane ruh ngi na ka liang ka shnong ngim ju shah ïa ino ino ban wan collect ne wan khrong ïa ka pisa hangne hapoh shnong ino ino. Khlem ka jingmit jong ka shnong bad kumjuh ruh na ki bor jong ka district administration. Te ha ba dei bad kane ruh kine ki briew ki la pynkheiñ ïa ka aiñ bad ki la wan rung sha ki shnong bad ki la sah be-aiñ bad kumjuh ruh ki la pynkheiñ ïa ka aiñ haba khrong ïa kine ki pisa na kine ki nongshong shnong. Ka jingïoh jingtip hadien ba nga leit sha kane ka sha PS ba mynne ka sngi hi hapoh Ïew Motphran tei ruh ïa kine ki briew la dep bat na ka liang ka police department ngi la katkum ka jingïoh khubor ka jong nga ba ki la rah shapoh PS Lumdiengjri bad hadien ka jingpyndep ïa ki formality hadien nga sngew ba ki la pyllait ïa ki. Te kine ki juh ki briew hi hadien mynnin ki la poi biang sha kine ki jaka ki leh ïa ki juh ka kam. Te dei na kata ka daw na ka liang ka shnong mynne la ïa rai hi ba nangne shakhmat ngim shah shuh ban shong ïa kine ki briew ba ngi la beh syndon bad kumjuh ruh ka jingmaham ïa kine ki nongpynïaid ïa kine ka masjid ba nangne shakhmat ngin ym lah shuh ban pdiang ïa ino ino ki briew kiba wan shong wan sah ha katei ka jaka. Ka dei ka jaka mane, pyndonkam ïa ka kum ka jaka mane, ngim lah ban pyndonkam ïa ka kum ka jaka business ne ka jaka thiah jaka dem jaka rieh tngen ïa kine ki bar jylla. Kane ka dei ka khubor kaba shai sha baroh kine ki nongshong shnong ruh. Namar kumba nga tip ba ki don ki briew kiba ai jaka rieh ïa kine ki briew ban wan ai ta ka jaka rieh jaka dem. Te na ka liang ka dorbar shnong ïa kane ruh mynnin ngi la ïakren hangto. Ba na ka liang ka shnong mynta ngi dang kharai katei ka jaka mane Blei ngin sdang ruh. Bad kane ka dei ka jingsdang ba ngin kynra sha ki ïing ki sem ïa ki briew baroh khoit lada don kiba ai ka jaka rieh. Te kane ka dei ka khubor na ka liang ka dorbar shnong sha kine ki nongshong shnong baroh khoit hi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Na ka liang jong nga u Assistant General Secretary jong ka Mawphran Circle bad kumjuh kum President jong ka Mawbah Unit, nga ai khublei khamtam ïa i rangbah shnong, ki seng member jong ka shnong, ki seng samla bad kumjuh ïa i dkhot jong ka Mawbah Unit ba mynnin ka miet ki la ïoh ban kem ïa ki bar jylla kiba la rung bad wan rieh tngen hangtei ha masjid khlem da don kano kano ka kot ne ka document kaba biang. Te nyngkong nga pyndem jer ïa ka sorkar jylla kaba ym shim khia bad kaba dang pynsahteng ïa ka ILP haduh mynta mynne. Bad kumjuh ruh nga maham jer khamtam ïa ki bar jylla kiba wan ban sah, kiba wan ban sah jaka rieh bad kumjuh ruh ïa ki bar jylla kiba sah ha ka shnong kiba ai jaka rieh ïa kum kine ki briew kiba ym don kot sla. Ngi na ka liang ka KSU Mawphran Circle ngi maham jer ba ngin ym shah lei lei ïa ino ino ki briew kiba wan rung bad buhai shnong khlem da pyntip ïa ki nongïalam shnong ne ïa ka dorbar shnong. Ka kyrwoh na liang ka KSU Mawphran Circle sa shisien ngi maham jer bad ngi pyndem jer ruh ïa ka sorkar jylla kaba ym shym lah pyntreikam haduh mynta ïa ka ILP. Te kumta ngi na ka liang ka seng ngin ym shong kli kti bad nangne shakhmat ngin ïa bad ngin ïa wad ïa kine ki bar jylla kiba wan ban buhai shnong ha kane ka shnong. Tang ita ki ktien, khublei shibun.